Kenyo atau ke kubur ke benong buta udah bukum ta kata ke dia ke bukum ta. Ngimdon porsyu ia kata. Yin perkat menta nak menta kumnu ba nadu tenum ye. Habang yok khon yok ti ki khon jongi kenlong ye basyat. Ki khon jongi kin yok rup ya ke jingnang ke jingsta ke babit ke babit. Bat ke jing angnut jongi kolong bangit kentiu ye ki khon. Bakapateng jongi ke banwan kanlong ke babit. Ko ki kmi kita nakwa ban kentu nak kedau. Sengau bahar. Sim dia kan dekat kabung sia. Ni kesurkan ni sim kia nak kata kadau bahakin nok kedong tam haki jaka di belong center. Ban warna yakin ki facilities. Baru. Lapi ong ya ke education, lapi ong ya ke health. Lapi ong ya ki we ki department. Ikwa ban warna kam hajan na kebentar jing itu jong pajak kanu ka kam ka bangingi don pidai ki nong bang ne pidai ki nong kedong ne pidai ki nurse ne pidai ki doktor ne kan mau ka de ka bau play la ai hani ya kasap ka pong bang intre kay ka bangun panom kolong tong intre kat kum kalenti kabau tei wan jerong yalam madai tanglen ba jong kata namar kum ki breu ngan to pi ki babon ki lat ki let ki jingna dan rei tongit persyak ban penjana hakikam ki jongi namar baka jela ke jongi kadon kame ya kabak kum kata kajan jing kum baka jingat linti haga jela ke jingi mental ese ngidon hapreng kata ke jingat linti ke bae ke bakim abangi sutu ba ke jela ke jingka hiar arsut haga yo ke kon te ngidon ke jing trang kum kita ki baidon benta ban ya khun ban ya rap ya ke jat riu ban klan ya ke jela ke jing kadon ke jing angnut na ke liang ke jing ban penlong ya ki nong shong snong ki ba klan haga ta ke bor ke ki bakin la ban thiet mo ye ki jingdon kam lani ban pen khlai ye kata ka purchasing power namara ki nong shong snong ha ge jela ki tlot ha ge yo ka kot kim don ye ka purchasing power ka jong ki se ki jing prashang mo ki jong ki samla ji ki nong le nei kin re ling ba ge jing tre stom ge jong pi community ba ki por ki singi ki banwan in la shisha ban kin tiu ye ka yo ka kot namara ta ka de ka thong ga bangi ni kwa kum ka kanun abangi ya ban pintingna ba ki priu ki don ye ka por ka ba ki la ban tiet adengi ni wan hangni adengim don pisang itnat keng mo ki khamat ki itnat kwa ban thi de to ni kwa ban thi de ni de yalla kata ka purchasing power ko jing kam don se ka shukut no tang ha kata ka jing perkhat tik don ke jing her arsut aka yo ko kot ladengi phai shi ki data lagi phai shi ki statistics ni so tho ka jela jing meta ka her arsut tenrei lada kalong kumta makana ru ngakwa banong yepi wanum du mensim nomor play kanang kampen scam shishu ya kata ka jinget ke junga ba mapi pinla abanya shaprang namar lada play pin kiulang iwe te ka kerteng hi ka pelong bangam la abanong bangan wan war apeng ki kam ge bobon ndrei lada ka kerteng galong de kumwe nga trai ngan bangla ban ker te ka kerteng ge play jit nga slow ka pada so show it adu kata ka pada slow kemen yangi ka aimen sim ba ka don ka bakum kata ka kunhon amar hateng mangi mo ki betrei gini ki kampat ba ki betrei nam ta ka jai brio slow by ladi sta mangi mat ki ba perkan nam ta ka jai brio tre bangi slow patang don ki we ki kunhon ka bakum api ka aimen sim shishu ingi ban tik play baro ya don lang ka bakum kata ka men sim bangi ni kiu lang